Welcome back. Khublei ïa phi sha kane ka channel. Kiba don jingthrang shisha ban nang sngewbha subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai kiba ngan sa upload ha kane ka channel. Bad wat ym klet ban like ïa kane ka video, kumjuh ruh share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip kumba phi nang kumba phi tip. Ha ka Hindi, पैसा बर्बाद कर रहे हो. Bad lada phi kren ïa ka kynthei phin ong kumne, पैसा बर्बाद कर रही हो. Kaba mut ha ka Khasi, phi pynsep ei ïa ka pisa. Te hangne, पैसा ka mut ka pisa, बर्बाद ka mut pynsep ei. रही हो ka mut ba pynsep ei ka kynthei, रहे हो ka mut ba pynsep ei u shynrang. Ha ka Hindi, कृपया मुझे पछतावा महसूस ना होने दें. Kaba mut ha ka Khasi, sngewbha wat pynsngew sahnud ïa nga. Hangne, lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong da ka Hindi, कृपया मुझे पछतावा महसूस ना होने दें. Kaba mut ba ki ong ïa phi ba sngewbha wat pynsngew sahnud ïa nga. Lane lada phi ong ïa kiwei, कृपया मुझे पछतावा महसूस ना होने दें. Kaba mut ba phi ong ïa ki ba sngewbha wat pynsngew sahnud ïa nga. Te hangne, कृपया ka mut sngewbha, मुझे ka mut ïa nga, पछतावा ka mut sahnud, महसूस ka mut pynsngew, ना होने दें ka mut wat. Ha ka Hindi, यह नदी गहरी है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka wah ka long kaba jylliew. Hangne, lada don mano mano ba ong ïa phi da ka Hindi, यह नदी गहरी है. Kynmaw ba ki ong ïa phi ba kane ka wah ka long kaba jylliew. Lane lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba kane ka wah ka long kaba jylliew, te phi kwah ban ong da ka Hindi, te phin ong kumne, यह नदी गहरी है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka wah ka long kaba jylliew. Te hangne, यह ka mut kane, नदी ka mut ka wah, गहरी है ka mut ka long kaba jylliew. Ha ka Hindi, मैं एक नाव खरीदना चाहता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं एक नाव खरीदना चाहती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga kwah ban thied ïa kawei ka lieng. Hangne, मैं ka mut nga, एक नाव ka mut kawei ka lieng, खरीदना ka mut ban thied, चाहता हूँ ka mut ban thied u shynrang, चाहती हूँ ka mut ban thied ka kynthei. Ha ka Hindi, Titanic एक बहुत बड़ा जहाज था. Kaba mut ha ka Khasi, ka Titanic ka la long ka lieng kaba heh bha. Hangne, lada don mano mano ba ong ïa phi da ka Hindi, Titanic एक बहुत बड़ा जहाज था. Kaba mut ha ka Khasi, ka Titanic ka la long ka lieng kaba heh bha. Hangne, Titanic ka mut ka Titanic, बड़ा ka mut ba heh, जहाज ka mut ka lieng. बहुत बड़ा mut ba heh bha. Ha ka Hindi, मैं समुंदर के पास रहना चाहता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong, मैं समुंदर के पास रहना चाहती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga kwah ban sah hajan ka duriaw. Hangne, मैं ka mut nga, समुंदर ka mut ka duriaw, के पास ka mut hajan, रहना ka mut ban sah, चाहता हूँ ka mut ba kwah u shynrang ban sah hajan ka duriaw, चाहती हूँ ka mut ba kwah ka kynthei ban sah hajan ka duriaw. Ha ka Hindi, समुंदर शांत था. Kaba mut ha ka Khasi, ka duriaw ka la jai jai. Te ngan pynshai ïa phi hangne khyndiat ba lada phi ïohi, phi ïohsngew lane phi kren ïa kane ka kyntien, समुंदर शांत था. Lada phi ïohi ïa kane ka kyntien शांत था, ka mut ba phi ïathuh ïa kaba la dep. Te lada phi ong समुंदर शांत था, ka mut ba phi ong ka duriaw ka la jai jai. Te hangne, समुंदर ka mut ka duriaw, शांत था ka mut ka la jai jai. Ha ka Hindi, आपकी यात्रा मेरी यात्रा से अलग है. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingïaid lynti ka jong phi ka pher na ka jingïaid lynti ka jong nga. Te hangne lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi, "Aapki yatra meri yatra se alag hai." Ka mut ba ki ong ïa phi ba ka jingïaid lynti ka jong phi ka pher na ka jingïaid lynti ka jong nga. Te hangne aapki ka mut ka jong phi, yatra ka mut ka jingïaid lynti, meri ka mut jong nga, alag hai ka mut ka long pher. Ha ka Hindi, "मैं अकेला यात्री हूँ।" Kaba mut ha ka Khasi, nga dei tang ma nga u nongleit nongwan, lane nga dei tang ma nga u nongleit jingleit. Te hangne lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi, "मैं अकेला यात्री हूँ।" Kaba mut ha ka Khasi, ki ong ïa phi ba ki dei tang ma ki ki nongleit nongwan, lane ki dei tang ma ki ki nongleit jingleit. Te lada phi ruh phi kwah ban ong ïa ki ba phi dei tang ma phi ki nongleit nongwan, lane dei tang ma phi ki nongleit jingleit, te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, "मैं अकेला यात्री हूँ।" Kaba mut nga dei tang ma nga u nongleit nongwan lane u nongleit jingleit. Te hangne मैं ka mut nga, अकेला ka mut tang ma nga lane tang marwei, यात्री ka mut u nongleit nongwan lane u nongleit jingleit. ज़िंदगी को जीना आसान नहीं होता। Ban im ïa ka jingim kam long kaba suk. Ha ka Hindi, "ज़िंदगी को जीना आसान नहीं होता।" Kaba mut ha ka Khasi, ban im ïa ka jingim kam long kaba suk. Te hangne lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi, "ज़िंदगी को जीना आसान नहीं होता।" Ka mut ba ki ong ïa phi ba ka jingim kam long kaba suk ban im. Lane lada phi ong ïa kiwei ïa kane ka kyntien Hindi, "ज़िंदगी को जीना आसान नहीं होता।" Ka mut ba phi ong ïa ki ba ban im ïa ka jingim kam long kaba suk. Te hangne ज़िंदगी ka mut ka jingim. ज़िंदगी को जीना, ban im ïa ka jingim. आसान ka mut kaba suk. आसान नहीं होता, kam long kaba suk. को जीना ka mut ban im ïa ka. नहीं होता, kam long kaba. Hello everyone, nga kyrmen skhem ba phi la enjoy bha ïa ka video. Te kawei phi dei ban leh hangne ba sngewbha comment ba kane ka video ka long kumno. Te sa kawei ruh wat ym klet ban like, ban share bad ban subscribe ïa kane ka channel bad check ïa baroh ki video jong kane ka channel khnang ba phin lah ban sngewthuh Hindi kloi kloi. Stay safe and keep on learning.